Lion. Sim ke number Light Spotlight for South. Light Spotlight for South. Abang Iwan berkeruai kenai kemasin berkoi, Tuhan men pemara, Tuhan min penmap, nablei dragon rat, nabaro kilat-kilat, hitam kiduna gijuna gijuti, nangba mengamati ngilong kita diberul berkoi, diberul bidal berkeruai ya kenai kajumanya kemerkau. Rekomendasi Tuhan min persgerit keladai kemari play, min penrit keladai kemari jumui, kagak dia luai lagi, ngapla. Amen. Oh
Oblay bulan borbaro oyem junam. Sopan roy yang kecingnya kacing kerman bat kecingnya jongi. Bat sopan dong ini bagi jame ya kebame lakukum. Kenapa ngilong sebagai banyo ya kebame lakula. Kau try to Jesus Christ ukol cumi ube matasan syarwin kar batni. Kecing along the way jom medicine makut oblay junam la junam. Amen. Kacing pli na kitab Exodus kan long kapa arpo kan khot kapa arpo way hadu arpo nyaw. Kumni uong utrai pin le bomday ya umender ni le ben le kho ya namba piru pilalong kimender hari Egypt pim day ban ben ya kanu kariu kan thei ni ya ukun swet nada pi ban ben ya ki pat kilinyar shanga ngan sasngap ya kacing linear jongki da shisha pat kacing bitar shonga kan me lem hangta ngan sapanyap ya phi da kawait lam bat kitanga jong phi kin sakla riu kan thei bat ki khun jong phi ki bom don pashu lada phi ai kliang ya kapisa haunu nu baduk na ki briu jonga ubashong marjan jong phi Pim day ban long hau kum unong ai ram but pim day ru ban shim sut na nadajia ba phi shim ya ga jan kop jong paramar jan jong phi kum ka benda phi day ban pin phai no ya ka sha shua ban sep ka singi na ba ka day tang ka ta ga jan tap jong ka day ga jan kop jong na ga ban ta la ka met te da ai shu un kop thia bat lada uperta shanga ngan sngap namar ngalong uba isnei yaktin chong trai Nakasam khatra ka number nreus pa khandai po Try to
Kacing pulih baar, kacing pulih nakasithi banengkong Paulus bakhocha ki Kristan hathai Salonika. Ko para pitip hi bangi lalong ki breu ki bakumno hapreng jongpi. Nagabenta jongpi pat phila kalalong kinong perthu bod jongi. Pat jong utrai na ba phila pediang ya kaktin hapreng bun ki jing tunjo ki bakrau. Daga jing kemen kabawan na umensim bakhoj. Pat kumta phila kalalong kanuksa ya kibangaj paro kamisadonia padha ka akhaya namar tang dakaktin chong utrai kala sapryang na phi hamasadon donia padha akhaya henry kachingai chong phi ha ublei kala bananam kaleng hadu bangi ton kamban ong ai shu namar makihi kinong ethu shapang jongi ni ba kumno ni la yo ya kaching priang sngo bha ka bakrau habreng jong phi bad ba kumno phila phai sha ublei na ki blei thau ban tup shakri ya ublei ba im bad da shisha bad ban khmi lenti ya ukhon chong u ubawan na beneng ya uba ula pen mi pat na gi ba yap uchi su keng ubala palaj ingi na kaching bitar kaban sawan kaktin chong utrai songo yau play Sobayeng. hallelujah galong kanati kaji sisyabat kajingin Om Donovan Boy siapa lai jangangan Haleluya Haleluya Utrai dan ringkat bat pi Berkabat kiro Kajing pule naga gospel bakhoj kat kum o Matthews. Kaburam hame katrai. Hakata kapor haba ki Farisi kilayos ngau bau Jisu ula pendunia ya ki Sadusi kilayawan shikan hun badu waina ki ustadan ula keli yu ka jingkeli bantenju yu konong hikai kano ka hukum ka bakrau tam ha kaan ula jubab yu pidei ban e yo trayu blei jong pi da gadanut jong pi baro da kaman sim jong pi baro bada gijing mud jong pi baro kane galong ko hukum ka bakrau tam bad ka banengkong ka bias riem ya kane pidei ban e ya paramarjan kum ya ladehi halor kine ki arteli ki hukum kisong kinong rem ka an baro ka wei bad kinong itu lupa ka gospel utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha Jesus Christ uwei nagi khadarngut ki apostol jong Jisu u Yohanes u bangitip u bakham semla bado bakham red
karta na preng jong ki khat arngut ki apostol jong Jesu ya ula khot u apostol jong ka jing e bat ngitip ka jing im jong u dei mo u beim temen na preng ki khat arngut ki apostol bat ubayap suk ha ka jing long temen ka jing u baro ki apostol ki yap ka jing yap martir ngitip laino Judas but une u apostol u bang yong apostol jung it u Yohanes u yap akijung yap temen kat kum ka history ba kabalang kayathu yanga badepi une u apostol hakijung long temen jung u sa rengkat bad kabalang ha Ephesus ha kabalang Ephesus hakijung long temen jung u umla shuban kren ki nong yalam jong kane kabalang snong kumbangi ong kabalang Ephesus man kas ngiutrai ki yalam yu ha kaying mene kum kane kaying mene jungi ki yalam yu ukwa aban kren ha ki khon ge jungu ki ailat yu ban kren ukren tang ki ne kitin man kas ngiutrai hakmat ki pai babon balang jong kabalang Ephesus uong ki ne kintin hakmat jongki man gas neutrai jukran Yesu agilong temen jungu hanray ukran tang kine kiktin kokon jonga toya it markaliang kokon jonga toya it markaliang kokon jonga toya it markaliang kine kide kikintin kiba une u apostol jonga jing it ukran hakikon jong u hakikon jongka balang man gas neutrai habawan hakmat jongki họ chú cha có hành men có para cái này cái đây cái chứng khót cái trong Giêsu cái này cái đây cái chứng khót cái trong blay yang a pada pi iwe pai iwe bangan ye it mar kaliang den mata kedau menta kasngi kumbang yos ngeu na gospel ke ba kine ki farisi ki sadusi ki lawan hakmat u Giêsu we na pedeng kine ki farisi ula kali ya kene ke jingkeli kumbang itip uday ustad ain kumbang iong mentau uday lawyer ubu hakmat u Giêsu ya kene ke jingkeli but habau bu ya kene ke jingkeli hakmat u Giêsu day ba kwa bantip sepang ka ain day kwa bantip sepang ka e ka ba kong san tam lene ka ba kraw tam na peneng jong kene ki ain baro hanrei ukuli ubu ya kene ke jingkeli tang ban wo nia yau Giêsu tang ban wadau yau Giêsu kenang bamaki kinyo ban penrem yau kanai kadai kadau jong kanai ka jingkeli ka ba une u farisi ubo ka jingkeli hakmat u jong Giêsu ka jingkeli kadai kane konong hikai kano ka hukum ka bakrau tam na ka an konong hikai kano ka hukum ka bakrau tam na ka an kanai kadai ka jingkeli ka ba arsap keba une ustad an ubu hakmat jong Giêsu bat ngitip u Giêsu haka jing stad blay ke jungu haka jing stad breu ke jungu unang ban jubab ya kane ke jingkeli bat utip ka ei ka pedeng jong ka jing hikai jong ublay ngitip bakat kum ka niamju kat kum kata ka jing hikai jong ka Torah ka baki ong kidon henrus pa lai papra teli ki an na peneng kine ki lai henrus pa lai papra ne henrus pa tam ki an kinu kanu kabakong santam kane kade ke jingkeli jong une ustad an hanrei u Giêsu ujit bat ulum lang ya baro kine ki an jong ka Torah kita henrus pa teli tam ki an jong kabalang jongki jong kaniam jo jongki u Giêsu upelong ya kine ki ruspa tang kawei kata kadai to i yaw blei utrai jongpi nadu kadanut ke jongpi nadu ka mensim ke jongpi nadu ka jumur ke jeng perkhat ke jongpi nadu ka bor jongpi bat kumjuru i yaw para marjan jongpi kumbapi i yalade kanai kadai kawei kaan kabakong santam kat kabakrau tam kabau Giêsu ula kelum lang
ya baro kita ki ruspa lai prateli ki an jong kaniam ju kohan men ko para kajing im Kristan junga bat jung pi kasdang ha kajing it kajing im Kristan ga junga ga jung pi kajing it kadai ka pedeng bat kajing it kadai ka jingkut jong kajing im Kristan ga junga jung pi ngi haban snutu bat ngi haban tib ya kane kajing it kadai kajing sedang jong kajing it Kristan jong kajing im Kristan junga bat jung pi bat kajing it kadai ban long ka pedeng jong kajing im Kristan junga bat jung pi bat kajing it kadai kajing kut jong kajing im Kristan jong kajing it Kristan junga bat jong pi kam dai ka an kano ka an kadai ka pedeng ne kajing sedang ne kajing kut han rei dai kajing it namar ngitip ba ublay ulong kajing it ublay ulai yanga badipi kane kajing it dai nama takadau kajing it kadai kajing sedang kajing it kadai ka pedeng bat kajing it kadai kajing kut jong kajing im Kristan bat kajing it Kristan jongi kohan men ko para habangi pej ya kajing im jong Jisu habawan sa kapertay upan urlong ya kane kajing it jong ublay lengba kajing im jong u baman lakas ngi balengba kajing im jong u baman lakas ngi u ai yanga badapi ya kane kajing it te mentakas ngi haban keli halade hato shisha mangi ngidon em kata kajing it blay nadu kadanut junga nadu kamen ka junga nadu katulong jong kajing mut jing perkat junga bat nakabor junga baro hato shisha ngi it nem yo blay yo lesi ngi labanong hoj manga ma pi ngi yo blay de nama takadau ngi duai man kasngi de nama takadau ngi wan sika jing seng man kasngi utrai bat bu nangi na pedeng jungi hang ne don gi bawan masman kasngi klempem ngiong ngi it namar ngi duai namar ngi le sika jing seng bat kumjuru yule sengong mga ijo blay namar banga pule yaktin ka jungu hato shisha kajing pule junga yaktin ka jung blay hato shisha kajing pule kajing sngap junga yaktin ka jung blay kajing duai ka junga kapan long yanga bangan ijo blay ngahaban keli halade but lada manga ngong ngai ijo blay lada ngam patla ban sngut ho yo para marajan junga ne ngamla ban iji ki para marjan ga junga ngamla ban mab ye jung bakala ga jungki ko hanmen ko para ngimpat i yoblay namaru Jisu hi haga gospel mamata ka sngi wong lada pi i yoblay pi haban pen pawi ka ta jing i jung pi yoblay ya ki para breu lada pi ong ba pi i ye ki para breu jung pi haban pen paw ye ka ta jing i ga jung pi yo dak ba pi i yoblay thik kane ka jing i yaw blay bat kajing e ya ki para breu jungi nagi para marjan jungi kilong kum kawei kapisa kadon arliang da pipe ya kapisa kot ne pipe ya kapisa nar ka bangiong kadon tang kawei hanrei kadon arliang kum juru kajing e blay jungi bat kajing e jungi yo para marjan kalong tang kawei ngimla ban panyeklat ya kane kajing e ngaku aban buha khmat jung pi kine gi jing keli menta kasngi kum kajing ya poson jungi ya kane kajing ijblay jungi bad ya kajing jungi ya ki paramarjan yole se napdeng junga ba jung pi ngi ij yaw blay hadu kata hanrei ngimla ban pan ya pher ya kajing ij jonga yaw blay bad ya kajing ij jonga ya ki parabreu ya ki para marjan jungi kumbangong mene baro ngi ong bangi i joblay bat klempep ngi i joblay hanrei kajing i blay junga kamentoy lada manga ngamdon kajing i ya ki para breu don panapedeng jungi ngi i ki para breu jungi hanrei ngimla ban i ya ublay sisa kadai hakane korkom pe ya kijing im la jong pi
hak jung em jung pi baman la kasngi pej hak ai melang kas alang ke jungi menta kam dei re kom kane kadai shisha ko han men ko para don apdeng jungi ngi ij ban pule ya ktin ka jung blei ngi ij ngi sngo tanat ban sngap ya ktin ka jung blei ban ngi puson ya ktin ka jung blei man kasngi yole se han rei ngam klem im ka junga kat kum ka ba ktin u blei kala kren hanga ngam im ya ka junga kat kum ka ktin u blei ka bangala puson bat ka bangala sngap hato pimpule ktin ka jung blei man kasngi pipule Henry hato pim cisha kat kum ka ktin ka ba u blei ula kren happy ka ba pila sngap ka ba pila puson ladang apej ha kejing im lajong ko han men ko para duna ka ba ngai im ya ke ka ba blei ula kren hanga bat piru kum jong atharai ngi puli ngi sngap ngi puson Henry ngi klem im ya ka jing im jungi kat kum ka ktin ka ba u blei ula kren don pat na pedeng jungi hakane kai melanggas alang jungi menta ngi kloi ban syakri ya kai melanggas alang ngi kloi ban penpau kata ka jing syakri jungi ya kiwei ngi bunkam ban le charum saneng ban penpau kata ka jing syakri jungi kai melanggas alang Henry ngi ngimla ban I ya kito ki badan hasanda jungi ngi melaban penpau ka jing ij ka jungi ya ulok ne ya kalok ne ya ki khun ki kti ne ya ki bahaying jungi hato kam dei ka basisha nga baro sitayo nga dun kam ngong bangadai social worker nga train na banta ke imlang kasalang Henry janmit habangawan haying nga ya sho nga ya dat nga ya mai bat kalok junga badulok junga bat ki khun ki kti junga ngadon por na kabanta kay melang kasalang Henry ngam don por ban pay na kabanta ka baha kamer ki khun gi junga ngaklet no ya ki khun gi kti gi junga hato kim don kum kene gi jaj breu hapo kay melang kasalang gi jungi menta haba kumta hato kajing I junga yo blei bar kajing I junga ki para breu kalong kawai keli halade ko han men ko para keli halade puson yala ka jong ka jing em don na peneng jungi ngi kloi ban ngi long kita ki breu ki bas ngau tenad bat sim khia bha ban ya lap ya ktin ka jung blai lada dog khon don ba khot ma ya pi ban le ya lap ya ktin ka jung blai ban le ya retreat ne ban ya seminar ne ban le sim class ya ki wei ngi long ki ba kloi ban ngi long ki ban nang ki ba start ban hikai ya ki wei ban ya lap ya ktin jung blai ha ki wei Henry hato nga im ya ka jung im ka junga kat kum kata ktin ke bangala yalap hato nga im yala ka jong ka jeng im kat kum kata ka jeng hikai ke ba nga hikai ya kiwei pi ki kimi pa pi sneng pi krau yala ka jong ki kun pi pen I yala ka jong ki kun pi ong ban le kam tai ban im ka jeng im ka ba bha Henry yala de hato pi im kata ka jeng im ka ba pi hikai ya ki kun ki jong pi kanai ka dai ka ba ngi haban kali ha kanai ka sngi ka jeng hikai jong pi kajeng yalap jung pi kam mentoi ladama pi ladama nga ngam im kajeng im jungi kat kum kata ka bang yalap nengi hikai badon na pedeng jungi hakai melangka salang jungi yole se manga yole se ma pi we pa we yang ne ngi nang baha ban ya de parlok kat sa bangalej nganang baha ban ya de parlok tang sisun ye kendo kalanang ban ya keren ngalai jan ha ngalai baha bat ki baro ki breu ken sawani nga namar ngalong breu banang panyadei parlok bat kiwei Henry haba ngapej pat kajing im junga bat ki bahi ngasem haba ngapej pat bat ki para marjan junga hatong ngadon kata kajing kloi ban snuthu ya kajing duna jungki hatong ngadon kata kajing kloi ban map haba kidon kajing bakla haba kumne kohan men ko para ngimpat long kita ki breu ki be ij yo blai bat ki be ij ya ki para marjan jungi ngi dei ban snut ho ya ke e ka bau jisu kwa lada pi ong ba pi ij yo blai pi dei ban ij ya ki para marjan jung pi ka jing ij jung pi yo blai leng ba ki jing duai jung pi leng ba ki jing sakri jung pi yo
lengba ka jing pule jung pi yaktin ke jung blai lengba ka jing kongo jung pi yaki hukum jung blai yaki hukum ke jong ka balang hoj baro ngikloi ban le yakini habangi le yakini habangi ijo blai ngi deiru ban penpau ya kata ka jing jung yo blai da ka bangi i yaki para jan jungi da ka ba ngikloi ban kener kikti ki jungi haba ki don kam ya ka jing rap junga haba kidon kam ga jing snutho junga ngan snutho yaki haba ki sitom ki sipa ngan lai bandon ran karbat ki ngan ai kan bangadon ngan penselur ki ngan persenganya ki kane kadai kaba ujisu ukwa yangi bangin le ha ga jing jungi baman la kasngi dai mata kadau kohan men ko para ha kane kasngi ublei ulong ka jing ublei udai kajing sedang jong kajing kami nau blei kawan nau blei dai nama takadau mangi ngidei ban pan nau blei ya kene kajing kebangi don kam kajing kawan nau ladangi pan ya kene kajing nau klempep ngiyo ya kene kajing but ngidei ban apply ya kene kajing kebau blei ulai yangi ha ki hanmen ki para kiba ngi yakendu ha ke jing jungi baman la kasngi yolesi dei haulok ne kalok haki kun kikti ne ha para marjan kiba ngi lang salang ha po kasnong kathau bar kumjuru kibreu kiba ngi yakendu ha ke jing jungi baman la kasngi wala da ngi mitho yaki wala da ngim tib ya karteng jungki wala da ngim tib ya ka background jungki hanrei ngi de ban pan pau ya kana ke jing ke bau bleu la ai hanga ba pi daga jing ke jungi daga jing arab ke jungi daga jing kloi jungi bas nutho yaki den mata kadau ko hanmen ko para ha kane kisngi tongin ya duwai tongin it la de how blay ubade ka jing sedang jong ka jing ka thalong jong ka jing tongin khabrep ki khmat manta ngin duwai ngin it la de ha ujisu ubala khot la weringi bangin don kam kata kajing yau blay nadu ke denot nadu ke mensem nadu ke jing mod ke jing perkat bat nadu ke bor jung abaro bat ngin penpau ya kata kajing ke jing yau blay lengba ke jing jungi ya ki para breu jungi jisu be ya rab yangi kersan yangi bangila ban jame berkumjuro ban ya ki para breu ke jungi wan ban ai bor yangi wan ban kersan yangi pha yangi uman sem jong me bangila ban pan khlan bangila ban sngutho ya kana ke jing ka ba mel ai hangi iwe pa iwe and yara ya Jesus Christ Lai spaan rekuwe. Jesus.
Dong ini kerpa dia belai pa juni baik ini balai ni kena kecil mangiru ni laban ini yang di para bro juni ni laban ini di para merjan juni pa ya kino bro kibang ni kendu ni kibang ya syam hal juni baman lakasi. Naga bentau pa bukho jengi wishap jengi kilenda pat ki katikes pakintop da shisha ya kibreu pala in khamti hagas jing sumar jengi pa pat pakin khain kano ka jing shitom payalam ya ki shaka jing pen em ngikar pada mekotrai Nagamta kini rimpai Kristan jongi baka jing it ya ka batuk bat ki bakardu napdeng ohapdeng jong ni kan duk long kadak kaba yalam ya ki bom long Kristan saudong jongi sha ka jing it ni kerpa demi kutrai Nagamta iwe pa iwe nangi bangin do penlong ya ka jing it ya ki man ki para jongi kapdeng jong ka jing em Kristan jongi ni ka ba demi kutrai Nagamta ki bro baro Nagamta ki bro ki basha ban ben bagin dup snel tengen haba khat ba uplay chu ino yaki igar pada mikutrai Nagamta ki bro baro pakindup diang yaka gospel napa tang daka enla panaweng no yaki ching ban ben padi yaki ching le pamhok nagapartheng igar pada mikutrai Hiduai nak berjalan ke bang berjutam apa kita salah kejuni apa keying kesem kejuni I will play the second rap in Khaliki. Nambah tibas I kejuni bagi nyau yang kejumpai kejengkia di Bapura. Ini kerpa di Bapura. Hiduai nak kerja kibru kibas ajengai nak play kamtam itu balak kulit dulu. Hiduai play second rap pa musim kujung halo jengki. Bagi dan kena kejeng suntuk ya kejeng yang bakala kejengki. Bagi lab yang bermanfaat syuruh sejisi. Mikir pada mekotrai, Hiduai nak berta kejeng suka setelah kepercayaan. Dari Palestine, dari Israel, akum juru kuwe pat kiri dan apa yang kejengkan apa yang ketema. Hiduai nak berta dari jumi, akum juru nak berta katain dari kejeng sini. Bagi kejeng kejeng suk kejeng play, kendap kahai, kemulang kasalang, apa kaying kasam kejeng, barha kejeng yang pamarway jumi. Ini kerpa dia mekotrai. Jajar kadanor kejeng pi, wanrai kejeng dan kam, jeng pi basimet kejeng dan kam, jeng kaying kasam kejeng pi. IT yang Jisu unsngap ki Jisu saai sa penurlong yang ke pakiko apitrang kena dikelemat. Ablay try kan rat kene gide gijing ai gijingi hame kena ke step. Tosnya udah ngap kene gijing duai kene gijing kerpat ya kaot kanam gijingi lada kilong kat kum kamon gijingi. Ni pan kene daw bless utrai jini. Amen. Shim kana bar lais pa praposan.
Kedua ko para baga juknya junga bajumpi kan long kepriang pun nak madu belai pa badan bor baro. To try the name Yanik Jijongpi, Nagundang Chiro, Rock the Dang Jumu, Jimutai, Malam Buku Jumu, Baraway. To pai ki maju mengi kerpat kontrai sai ke jingtua bangi wanra ha ke buram sem jongme. Ba ya kata kebala pendap da ke jing sakri jongi en pen long kham tam e na ke benta ke buram jongme. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Token tu laki danu. Yigiti syatrai. Utrai blake jongi. Kasyong bat kadai. Dasisha kalong masong hok bat kabadai kadai ti jingi bat kacing penem yangi. Haman lakapor bat kacaka banayu yami. Ko kan rat ko pa bakot ko blay bran bor bat bom chukut leng baut rai jingi Jesus Christ. Uban amar kacing isnei ya kacing long bapop ki brew ulapan redi lade bayan kayu na katai sati. Da kacing syasudom halor kacing na. Ulapan lajengi na kacing ya bom chukut. Pada kebami pat na kibayap. Ulai hari ya kejengim bom jukut. Bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ark angel ki kesim bad ki hima bad barong ki pai belen bad ki bor jong ke meneng ki ruai ke jeng ruai ro yame bad ngi pen bana lem sangye. Dasisha melong bukoi kotrai katume jong ka jingkoi baro. Namar katani kerpati me open koi penkentang yagi me kejingkua juni. Dar mapaya wensim jume kumkam jem halor jungki. Bakin kelalong yani kamet batkasnam nomotrai juni uji sukres. Hakapor meladino yu madala kamang snabha. Ula padiang ya kejingsa sitom ula siuyoku badak bainu yame ula kediayo badalai hala kesenran uong to shim bat babang na kane pibaro namar kane kelong kamet jonga ya ban IT na kebanta jongpi. Hakajukur kom enda layabang ula shimya kukuri badak bainu biang yame ula ayala kisenran uwa to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ia keben penme na kebenta jompi bana kebenta kibabun na kebenta gajimap ikipop tole ya kene ban kan mau ya ya. Kajimaya jong kajinge. Kacasin bagi bang yude.
jungu ngi terwa hame kontrayu ko jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi daingu adam namar malayar yuni babit banyang kemat jume batan sakri me da kabas garen kerpa jeme bangi bayo benta akamet bat kasna mukres ngilong kiba lapani tali kawe daw man sem bakoy tokan mau kotraya kabalang jume kablapriang setelah kepertei Bato pencenaya kaha kecingit, rengkat dan Francis pa bako jungi, Wilbert Marwen Bishop jungi, Badbaro kilingdo. Token maulem ruya kihenmen ki para shinrang bat kente, ki balyatia, da ke bakermen ha kecingit pat, badia baro ki balaklat no ha kecingit snei jume, to pediang ki sha kecing sha ikmat jume. To snei yang baro ki kerpadi mi, barangkat bat kamariate suki bakut kakmi jongulei, Jisa bakut ukurem jongka, ki apostol bakut, badbaro kerekut, ki balapen singa bahaya me bateng lapaten, ngilong ki babet banyo bantalem, ha ki jikim bom jukut, bat geniro bat pandan burom yeme, daw kunjume, uji sukres. Dau lembadu badhau kanong hame dilek pa badanggon agi jingilong kawe jong men sembakut barok kaburom pergi jingero junom la junom Kumlah kum yang ni daun nong pen em bat kumlah hikai ni nak cen play ni no banong Opa jungi Wa meneng kenong kepukut yang cumi Kanuan keng ma cumi kenong kamon cumi ha kendel kumba meneng Doa yang imentau cumbam cumi kebahala kesini Patumam ini kerekam cumi Kumba nyuruh mam ikebalas ini Padwadelami syakut bercoy Henry tepelai ini namasih Tokum lagi ni kerpat kotorai na gijing sneu baro, ha gijing sebon jong me, to a jing sub jing sanya kisni jungi, kenang ba, da gijing rap gijing snei jong me, ngin lain baro bor na kapop, bat ngin yo jing da na gijing jenjar baro, kat ba, ngi dengap me lenti ya gijing kermen bakoj, bat gijing wan pat jong nong kenem jungi uji sukres. Namar kecumi galong lima, kecumi kabor berkaburom, cunom lai cunom. Kotorai Jesu Christ me balong agi apostol jume ka jingsuk ayapi, ka jingsuk jungang ayapi. Wat pe ki pop jungi henry ka jingai jong kabalang jume, bara ka jingsbon jume. Kaya ka jingsuk bat ka jingai tali kawe, kat kum kamon jume. Mame ubi bat basan syar junom la junom. Amen. Kajing suku terai kanan barabor rengkat bati Ringkat batiru. Ong ini terai kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk. Hakli kulang berat jong lay, hakli bukin noi di pot jong kapertel. Suk ya kita di balakhat, syaga jikawai jong kulang berat. Kokadrat, Masuk Bapa Madrong, Kokaying Jana,
Soal tanda kami konsep dengan sekiaki. Shim kanambar ars pak. Bagi dia utrai, utrai baru.
Sparko. Yamani yame. Tol ini aduai. Trai ba ci sakramen trong men ko trai kerpat kin pendat janai hangi yakat kaba don hapo chongki nang ba yaki ki ba ni le nyam aki dak kishin minyo ha kachinglong basisha chongki Dal Chris utrai chungi. Amen. Utrai dan rengkat batpi. Rengkat batpi. Leib dan berbaro unkurku yupi. Pa bedukun. Pada mensem bakud. Amen. Holy suk ij basyakri utrai. Dan jengem bapa chongpi. So yau play. Shim kanambar saus pak kendai. Saus pak kendai. Jingle
madam simba khoj ba kalong ba menikong jumatap barobo jinom la jinom amen ane ro Jesus Christ jinom la jinom amen